Singapayang. Shim ka nambar changwa chispa. Ka jung e jung try jung e Jesus Christ bar ga jung e jung oblay lembat ga jung slog jung men semba khoj kinon rengka bat pi baro kohan men kopara ha kane kasngu try bangi rakhe ya ga jung kiu jung u Jesus shabneng kane kasngi kraw ka khot kawer yanga bade pi ban pusan sapang kata ka jing job jong u Jisu ya ka jing sneu lengba ka jing mi pat ka jing u na ka jing yap ka bangi la rakhe ha kine kisngi ki baladap sau posngi nadu kasngi ka bangar khe ya ka paska hadu kane kasngi ki sau posngi ki sau pamet ki de kita kisngi ki bangi rakhe ya ka jing shat kemen ka jungi namaru try la job ya ka jing yap utrai la job ya ka pop wala wanra ka jing em ka batmai yang abade pi te ha gane kasngi jong ka jing kiu ka jing u shabneng habangi shibenta ha kane ka jing rakhe sachisin kane kasngi ka perkan mau yang abade pi habau Jisu kiu shabneng ura rengkat yang abade pi sha ublay ukpa na ka benta ka buram ula yo ya ka buram namar ula dep ya ka kamram ka baudai banle lane kata ke kam missionary lane ke mission ke ba ulawan sa kane ke perthai tengah ma piru kumju ngide ban pendep ken ya kata ke mission lane ke kam ke ba trai ulapan kam ti yangi khnang bam u unilam yangi un kentiu yangi sha kahima ke jungublai ko hanmen ko para ha kane ke step to ken ngin pej ngin puson yalade hato
งี้ละประชังเดมบันเอ็มยากจึงเอ็มจงอีกัดกุมกจึงอีกายจงอุจิสุคำตามเอหาตรงงี้ละเอ็มเดมยากจึงเอ็มจงอีกุมkita ke Kristen ila dan em kita ke jinglong jong i kum kita ke Kristen yo le se bon sen ko han men ko para ngiklet ngilandet ngim sem perkhat ya kita ke jinglong Kristen ki ba utrai ulahi kai ne la ai yangi den matak dau ngi phai shaw ublei ku pa ngi pan map nak banta kine ki pop ki sang ban nak banta ki lat ki lat ki jong i nga phla hau blei badan bor baro badapi ko han men ko para bang lalai pop shibun dagi jing perkat dagi tin dagi kam dagi jing leklet dagi jing le palat junga dagi jing le palat bakraw junga damar kata ngakarpad makriya bakoj yaki angel bakirukoj badapi ko han men ko para banduai nak banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi mandalama bigi pop jungi unyalam yangi shaka jung embam chukot amen Dong in ya duai
Hakane kamas bekhoj ngiduai kerpang nagbanta kaying kasem jong I Tobias bat I akulin kerpang nagbanta jung I akulin badan pedeng ke jung pang ke jung stom ba utrai unai I ya ke jung koi ke jung kia ke bapura berkum juru ngiduai nagbanta kikon kikti ke jung ki henrengut ai botrai unang ri unang somar da ke jung isne ke jung ya ke ying kasem pag mi bat kikon kikti jung ki Topan kemen yang I dagajing kemen bakhoj koblei badan bor bar batopan long yang I bangin shat kemen dagajing sungu baru blei naba kajingkiu kres ukun jome shabneng kalong yang I kajing yalam kemat bat shata shabau kli ulalej hasua ha kaburam shata ru lakot ya kamet banbot ya kajing kermen Daud rai jungi Yesus Kristus ukon jung me ubi imbar basun sha ringkat ban me ha ga jungi long gawai jong men semba kuj ublei junam la junam amen Kajing puli benengkung, kajing puli naik kam juki apostol. Hakajing yato kana kabam shwa. Kuthiyo pilus ngalatho shapang ki baro ki bau jisu ulas tang banle patpan hikai. Hadu kata kasngi palashim no yu. Hadin baula ai kahukum da simbako haki apostol ki balajin. Haki ulapan pau yaladi. Dagi sabut ki babut. Bau im hadin kajing sha stom pat kajing yam. Tagaba upau hagi jin sau pelsingi pat ukren hagi syapang kehima ublei pat katpa udang sa bat ki ulah hukum yaki pakin omleit no na Jerusalem nrei pan ab yaki jingkular jungpa ya kapa ulah ong pilayo sngau yanga nabau yo ndi silapen baptis tako nrei satang kindiat si en sapen baptis yepi tau mensim mokoi Te haba ki apostol ki laya don lang ki laya kili yu bukan ran hato men penyeng piang ya kahima Israel hakane kapor ula ong haki kamdai ya pi pantip ya kapor pat ki samoy ya ki ba upa labu dara ka jong kapor henry pinyo tiang ya kapor endau mensimoko uan hier halor jungpi pat pinlong gizaki jonga ha Jerusalem, ha Judea, parok kawai, pat ke Samaria, pat syadu bakut ke pertai. Enda ula ong yakandi, kat pagi dang yape yu, lagan tiu yu sejrong, pat ulo ula ara yu hadu pakim yu isu. Tikat pa kidang yape syang, syabneng pa ukiu hakmi, armut kirang ba kibariam li, kilayeng hajan jungki. Pat kilaong kurang ba Galilea piak mi ayu syabneng une ujisu ya bala shimno na pi syabneng un sawan biang hakaju kerkom kumba philayu I po kyu syabneng kaktin syong utrai Isogo ya ple Roy antifon ba Thank you.
Kazing pulay paar, kazing pulay na kashitiu Paulus pakut syaki Kristan na Ephesus. Ko para to uplay jong utray jong i Jesu Christ. Ukpa jong kapurom un ay happy ya kamensim jong kajing start. Pat kajing penpau syai hak kajing itu ya u. Ba enda lapan syai ya ki kemach ki dot nur jong pi. Pindup tip ki ay kita kajing kermen syak kaba ulakot ya pi. Ki ay kita kis ba jong kajing yo pateng badan burom jong u ha ki ru khuj bat ki ka ay kata kajing kraw bom la theo jong kabor jong u hangi ki bange kat kum kajing tray jong kapur bor ba kraw jong u ya kaba ula pendep hau u Chris men ba ula mi pat ya u ya kaba ula pendep hau Chris men ba ula mi pat ya u na kajing yam pat ula pensyong ya u halak kiti kamon hapneng halor paro kus kapor im pat kajing pat ka itiar kajing klan pat kapor sin syal pat halor kakerteng paro pala pan ai om tang ha kani kajing suk om tang ha kani kachuk hendrai ha kachuk pansawan ru pat ula pendam ya ki ai paro hak po ki kejat jong u pat ula thong ya u ukle do halor ki ai paro na kapenta jong kabalong kamet jong u kap jingpura jong ta ubala pendap janai ya ki ai paro kakten jong utrai Sobhaya. Hallelujah. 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 Alleluia, alleluia. Kilek penlong senran, ya ki chai pendu baro, uong utran. Andon kat berpi hadu keba, waino keperthai. Hallelujah. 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 Utray udan rainkat bat pi. Kajing pule na ka gospel bakut kat kum ulukas. Kaburam Hame ko try. Hakata kapor ujisu ulong hala kisenran. Kumne latho bokris udai bansha sitam. Bat banyap ban mipat na kibayap ha kasngi balai. Baha kakerteng jungu udai banyalap ya kajingkala kabamot. Bat ya kajingmap yakipop. Ha gijaj benriu baro da kabasdang na Jerusalem. Pilong gisakhi ya kine ki e bad hakme ngapha happy ya gejingkular ukpa jonga henry tosa ha kanongba hadu ba en penkup ya pi da kabor kabawan na jrong te ulayalam yaki shabar hadu betania bad ulakner yala kikti bad ulakerku yaki katba udang kerku yaki ulaklatno naki badulora yeu shabneng te kilamane yeu bad kilalej pai sha Jerusalem da ka jinkmen ka bakraw bad kilasa barabor ha ka temple kida yaro ya oblay ka gospel jong utrai ka jingero ya me ko Chris.
Kohan men ko para ha ubnai December ngirakhe ya kas Christmas ngirakhe ke Christmas namar ngipdiang ya kata kajingmaya kaba oblei ulai ha keperthei ke kata kajingmaya kaba turai ulai ha keperthei lengba kasngi borom Christmas kajingwan long briu jong ukun blei ublei wan sak perthei ushim ya kajing long briu bat upenthli lade da kaba ulong kumanga ban mapi om dei tangkata hanrei palat ban ya kajing long jenga bajung pi upenthli lade da kaba usha ya kajing sha sutam bat kajing yap menta kasngi pat ngi rakhe sakwai pat kajing maya kadai kajing kiu jong ujisu shabneng kanai kasngi jong kajing kiu jong ujisu shabneng kadai kajing lek phai biang jong ujisu sha kajaka kaba udai bandan kajak kai kata kajaka kaba ujisu udai bandan kabneng na beneng walawan yar sak perthei ban song rengkat bat ngi bandan rengkat bat ngi ban yat bat ban im rengkat bat ngi bat ban penlai lut lane ban pen im yang abaripi lengba kata kajing IT let kajungu temen capat uladap penpura ya kane kajing wan long breu jungu ula penpura ya kata kakam kaba ukpa jungu ula ayu nela pensed ya mencapat lekiu sha kata kecaka kaba udai bandan kane kadai kajing penpura jung jisu ya lade bat kajing pendap jung ya kata kajing penthli jung ya lade na kebenta junga bat jung pi habau jisu kiu shabneng menta kasngi kohan men ko para ka khot kawer yang abari piru ban puson ken nengkong ne shabe habau jisu kiu shabneng komu blei bonengkong bat baar komu tau briu ka khot kawer yang abade piru kapan ken mau yang abade piru ken mau kane ka perthei kam dei ka jaka songne jonga bat jongpi kane ka perthei kam dei ke jongpi kane ka perthei kam dei ke jungi hanre ken mau ko han men ko para ka jaka songne jonga bat jongpi ka dei ka beneng kane ka jingsuk beneng ka bamanga mapi ngi khme lenti bat ka bangi thrang kat bang gedang em ha kane ka perthei teken mau lada manga mapi ngim long trai na kane ka perthei ka dei kata ka perthei song basa ka bangi ong ha ka ktin jungi teken mau ngi hakawai ngi hab ban lek phai biang sha kata ka jaka lane ka ying tan rai jungi kahima beneng hanrei ka jingkeli ka bangi haban keli menta hato ngila na em banyo ya kane ka jing suk beneng lane banyo shong ha kata ka jaka tan rai jonga bajung pi ka beneng ngila na em banyo ha klempap namar trai jisu ulawan sak pertei upenthli lade badul IT lade na ka banta kata na ka banta bamanga mapi ngin yo ya kata gejing suk beneng leban ngin poi biang sebeneng jisu lawan sakana ka pertei ngila yo ya kata da gejing long kristan gejungi da gejing pediang jungi yau jisu ha gejing im ko han men ko parahan rai ken mau wala dang yu jisu la sayap na ka banta jungi wala jisu ula penyo biang ya kata gejing suk beneng na ka banta junga jung pi han rai ken mau kajing im kabangi im hakane ke perthei kalenti kabangi aj hakane ke perthei kijinglong kibangi long lene kabangi dan kadba ngedeng im hakane ke perthei kala ban yalam yangi sha kajing suk peneng ne kala ban wanra yangi ya kajing penrem ujisu hang yong ngau meni habau jisu lawan sa ke perthei upendep pura ya kata kakam kabau bleu kpau la ayu ulawan belong briu kane kadai ka saindur jong kpa na banta jungu
Kasaindur ke bar ke bau beleu ke pau layu. Im syak perthei kumu breu. Ula im ya ke jing im jung breu. Bad haba u beleu ke pau la ong yu im kumu breu. Henry u Jisu u im ya ke jing im breu. Rengkat bad ke jing long blei jung u. Rengkat bad ke jing long blei jung u. U klam klet ya ke jing long blei jung u. Kat ba udang im hakan ke perthei kumu breu. Tiang mangama biru kain. Ngidei bandon ya kata ke jing long blei ya ke jing im jungi. Ngidei ban pendap ya ke ke ba utrai ula pen i yang i ban im. Ya ke ba utrai ula hikai yang i ban im. Ya ke ba mu ula khot yang i ban im. Lada mangingi im ya ke jing im jung ukres ha ke jing im jungi. Kohan men ko para klempep ngi ringkat badu Jisu ngin la ban kiu syaka hima beneng ban syong rengkat batu hakakti kamon jongu bleu kupa kane ka bangi dei ban le kohan men ko para ken mau ngi dei ban im ya ka jing im jungi kat kum ka jing im ka bau Jisu ula ai hangi kat kum ka jing hikai ka ba ula ai hangi ban ngi dei ban but ya kita ki dinjat ki bau Jisu ula pen i yangi kat ba ngideng im ha kana ke perthei lamda kumta ladangi klet ladangi kentaj ladangi yai no da ka wei galanti ngin nom poi ha kahima beneng ngin nom la ban kiu ringkat badu Jisu ha kahima beneng namaru Jisu ong ha ka gospel ngangan lek kiu shaukpa ngan lek phai se beneng ban pen kre ka jaka na ka banta jungpi ngin la ban yo ya ka da ka jaka ka bau Jisu pen kre la da mangi ngiklat no lada mangi ngim im ya ke jing im jungi ya ke ke ba utrai ula ayengi kata ke jing long blei ke jing u ko han men ko para ka banta ka bar na ke jing tho ka ba ngios ngeo menta ka sngi ka de ka ne u Jisu hasua ba un kiu shabneng u yalam ya ki senran jung u sha bar jong kanong ba Betania hangta haswa baun kiu shabneng lene haswa bagi angel kin wan rengkat badu Jisu ban lek kiu shabneng ken mau ki ang kisenran jungu ki mane ya u Jisu ki mane ki ruai ki penan buram ya u Jisu haba ki senran jungu ki mane ki ruai ro ki ruai pendan buram ki ai buram ya u Jisu ken mau u Jisu ukner ki ti jungu uduai badu kurku ya kisenran jungu haswa ba unlek kiu shabneng ko hanmen ko para kani ka jingle riublei jong kisenran jung Jisu hakman u Jisu ka khot ka wer yang abade phiru bangi don kam ban mane yau Jisu man kasngi hakajing em kli lade ngi mane yau Jisu ne ngi mane yalade ne ngimane ya kane ka perthei ne ngimane ya kijinglong jong kane ka perthei ngimane yano ngi haban kali menta kasngi yole se wala dangi song hang ne ngiong bangiwan ban mane yotrai hanre ka jingmod ka jing perkhat ka jungi kamdan hau ne utrai ka jingmod ka jing perkhat jungi kamane yaw ne utrai ubamangi ngiwan ban mane kumba kisenran kimane yo Henry ngi mane ya kajing mor kajing perkhat kajungi namar ngai bamangi habangi dan hayi mane ngi her keleng saudong kum kising lun bat kisu kisim jong kane kamei maryang kadanut jungi kamdan hauneu Jisu kamdan ringkat badu Henry kadanut jungi kadan ringkat bat no rebat no bad yaladi bad kane ke perthei bad jinglong jong kane ke perthei hanrei mentagas ngi ko han men ko para ken mau kumbangaong kat ba kidang mane ya u Jisu ukner ki kti jung u ai ki ke jingkerku kane ke jingkerku ka jong utrai ka ba mangi ngi don kam ha ke jing em jungi ngim dom kam e ya ke jing em hanrei ngi don kam ya ka bor jong ublei ngidon kam ya ke jing isne ke jong blei ngidon kam ya ke jing it ke jong blei ngidon kam ya ke jing shai jong blei namar ka jing it ka jing isne ka jing shai ka bor jong blei ka ba yarap yangi ban mane yu bat ka ba yarap yangi ban pendap ya kata ka kamram ka bautrai ula ayangi
ban ya ka jing jungi ya ka ta ka jing long blay ka ba ula khot ko han men ko para kin mau hashwa bo jisu un kiu shabneng hashwa bo jisu un kiu shabneng u ai ka kamram la ne ka deity ha kisan ran jung u uang kile shasatla ka prathei ya lap ya ka gospel ya lap ya ka gospel kat shaba philej ya lap ya ka gospel kat shaba philej bat ka e ka jing ya lap jung phi ka dei ban khot ya ki breu ban kala ka bamot bat ban ai jing map ya ki wei ka jing kala ka bamot bat ka jing map ka dei ka kamram ka bamanga ma phi ngi dei ban le ko han men ko para don ko wei ka jing thu khana ka balangkot shapang hai ba dei bat ka nei ka sngi hadin bau jisu ula poi sha beneng ha bau lau kiu kisan ran jung u kim yu isu yu jisu na ka nei ka partei ula kiu la ra la kan tiu yu jisu sha beneng ha bau jisu la poi sha beneng yau jisu la pediang da kiru khoj bat ki angel umen simba khoj bat kamaria badu blei kupa baro kila ne kila don ha ka kamra ban pediang yau jisu namar u jisu ula pendep ya ka kamram jungu ha ka ne ka pertei mendapat ula don rengkat ha ka hima beneng ula syong hakti kamon jong u blei kupa wei na ki angel ubadon hangta uwan hakmat jong jisu ukli ya ka ne ka jingkeli ko kan rat menta mela pendep ya ka kamram ga jung me na ka ne ka perthei ban menta mela don ha ka ne ka ying trai ga jung me ha beneng ka e ka ba me kwa ban le ka e ka ba me perkhat na ka banta ka perthei ka e ka ba me kwa ban le ka e ka jing trang ga jung me bat ka e me kwa ban pan urlong na ka banta ka tai ka perthei ka ba mela i menta u jisu si porus ngabjar bat u ong kane baru ai kane ke jubab ngala jet khat arngut ki breu ki bakerpang bad ngala ai ki kane ke bor ki lej yalap ya ke gospel ban yalap shapang ka jingkla ke bamut ban yalap shapang ka jingmapop ban yalap shapang ka jingyamap ban yalap ya ke jinglong blei junga klempep kine ki khat arngut klempep kine ki khat arngut kin sapandapura ya ke e kaba ngalap tha ya ke e kaba ngala ya ki une wangel unang peteng ban keli sakwe pat ke jengkeli laja lada jia ayu ba kine ki breu ki bamela jit ki breu ki bamela khot kimla ban pendep ya kan ka saindur ka jome medon na am da ka wei pat ka plan medon na am da ka wei pat ka me kwa ban le u jisu u pai sau ne u angel om ngam don ka plan b hanrei ngadon tang ka ne ka wei ka plan e ka junga ka dei ka ne ba ki ne ki bro ki bangala jet kin lej keleng saudong ka perthei ban yalap ya ka gospel ban khot ya ka bro ban kala ka bamot ban map iwe ban aya ka jing map hakiwe klempep ki kinom kelon kinom fail ya ka e ka bang ala patha kane ka dei ka saindur ka jong blei na ka banta ka perthei kane ka dei ka saindur ka bau blei udon na ka banta junga ba jung phi ko han men ko para kan mau u jisu don ka plan b lane don ka ta ka plan c han rei tang ka wei ka plan jong jisu ka thong ka bau jisu udan ha ka jing em jung u bat kane ka thong ka bau ladon kane ka plan ka bau jisu ladon ula ai ula pencet yang ba dei phi bangin ya lap ya ka gospel keleng saudong ka perthei kat shaka jaka ka bangilej kat kibreu ki mangi kendo hauno ne kanu ka jinglong ubreu ki jinglong jong em lang ka salang ngin ya lap ya ka gospel ka jong utrai ngin khod ya ki to kala ka bamod namar ka jingkala ka bamod ka penlong yang ba dei phi ban kiu rengkat badu jisu hakahima beneng namar haba mangingi em ya kata ka jing em jong ka jing ya map markaliang habangi em ya ka jing em jong ka jing e ngi hakawai ka sngi ngin kiu badu jisu shakahima beneng ko han men ko para kine kidei kita ki mat ki pusan ki bangi dei banshim ha kane ka sngi kraw
habangira ke ya ka jingkiu jong Jisu shabeneng baro ngi kwa ken ban kiu ringkat badu Jisu ha ka hima beneng dein mata kadau to ken ngin pendep ya kine ki laitele ki kamram ki ba ngilaposan menta kasngi ngin sedang na ka ba hadu tam egata ban ya lap ya ka gospel ban khot ya ke breu sa ke jingkla ka bamot ban khot ya ke breu ban map ban ai jing map mar ke liang bad ngin mane tang yau trayu blei jungi namar ka jing mane ka jungi u kurkhu yangi u ai boringi u pen klan yangi wan rajing sha yangi khnang ba mangi ngila ban em ya ka jing em ya ka jing em jungi kham tame ya ka ta ka jing long blei ka ba kres ula ai hangi en yoro yau Jesus Christ trong nghiên pla yal ka jong ka jingej Shim kan ma buai, lai span ru kuai, lai ru wei. ha kane kasngi krau jong jingkiu jong Jisu shabeneng to ngini karpat ya bele kwa jungi pelapan kuburam ya ukon jong u Jisu da ka ba kentiu yu sha kuburam blei Nak bentau pa buku cungi bishop cungi kiling do batika tekes bataga cing tuai basherhem kentup laban ya santer shiter ha ka cing tip ya ucisu uken rat cungi kenang bantup la ban penaya u ha ka rukom bamentoi ha ki kenhon lang brod cungi ngi kerpa de me ko try nak benta ka ne kerempai kristan cungi pakum ki kristan episode ken tup la ban ngau thu kat nu utrai chungi ula ai pahu yaki chingai ai chung u hangi ngi kerpa de me ko try nam ta iwe pa iwe nang i bagin dum ai bat chingule ya ka ching tho bu ngi dum la ban shem ya ka san jo chong ule na kam ta chungi kam tam ha ka po chung cha bat hang ban min dum deng ya kam sim bok loi ngi kerpa de me ko try nam ta ki kristan ki ba tu chingkermen ba da ka chung ba khat ya ka chingkermen ba krau ka ba abya ka habneng kindup ka laba mut bat ka chishan ya lu thau ble ngi kerpa de me ko try na ka benta ki breu
kintup sya skor yaki kubar u kris kaba kerpad pan ai ching map yaki pop jongki lembat ka ching em patmai kaka oha u kris ni kerpad ame ko rai Ngi kerpat ya me ko try. Ni nang yai duai na kebenta ke ing kesem jong i Tobias bati Aquilin. Badan mentah padang gajing pang gajing stom bau traun ai gajing koi gajing kia bat gajing kerku gajing blay habaroki kun kikti. Ngi kerpat ya me ko try. Kirpa Jamaica try. Ngi duai na kebenta gajing suk setelah keperthai. Ai ba utrai nang wan rajing sugru hapo ki ing kesem bat gajing em bamarway jungi. Ngi kerpat ya me ko try. Kirpa Jamaica try. Ngi duai na kebenta gajing kelak bamud jong kinong pop keleng keperthai. Na kebenta kito kirang ba kilong kemi ki kun samla jungi ki bajngai no blay bat ki basat emrau ki jing snu baper jong kane keperthai jungi ai botrai un kta yaki un pha ka bor jong sim ba kho yaki banwan phai biang shu ngi kerpat ya me ko try Kirpa Jamaica. ngi duai na kebenta jungi we pai we ki bayalum lang hang ne kham ta me ba mangi nang la su ban pan kre yalade bangin yo ya ta kaburam jong ka jingkiu rangkat jungi bat Jisu syakahima beneng ngi kerpat ya me ko try Kirpa Jamaica try. ko blay ko pa ko blay ko kun kine ki day ki jing duai ki bang labu ki bang ut ngila nama khmat jung me ha kane kasngi kraw jung ukun jung me Jisu ka jingkiu jung u sha beneng tos ngap ken ya kine ki jing duai jung e bato ai ken ba kine ki jing duai kinwan ban urlong ha kaperthei ha kabalang ha ki jing im bamarwe jung e ngi pani kene dau kris utrai jongi amen Shim kan nambar jong wai lai spa nyeu nru. Lai nyeu nru. She made what she meant see. Oh, Jesus, praise to try. Iraha me kupa, Rajina yukukawai.
Kedua ko para bagi jengknya jenga ba jengpi kan long ba pedang hu nak ma du bleu pa badan bor baro. Go try bring jingnya ni Di jengpi na ke banta ke jing ro bat barom bat kateng ke jing u. Ka jing manto yangi bat balang ba ko jing u baro ka wei. Da ke jing snur red ngitruwa jingknya menta ko try. Ban burom ya ke jing kiu ba pla. Jong ukon jong me shabneng to ai ngi karpat baling ba kane ke jing ai ke liang ba khoi tam ba kantang ngiro ngila ban kiu sha ka hima beneng dau kris odra jongi amen utrai don rain card bat pi Rengka bat piru. to kan tu yalaki danot Isa utrai. to ngai ngu trai blai jongi Kasong hok bat kate. Dasisha kalong kabasong hak bat kabadai kadai ti jengi bat kajing pen em yangi haman la kapor bat gajaka banaingu yeme ko kanrat ko kpa bukoj ko blai badan bor bat bom jikot namaru jisu us em jong kaburam unong job ya kapop bat kajing yap ulakiu menta kasngi shagi beneng bahajrong tam kat baki angel kipej da kajing sngo bapla unong yasaj hapdeng ublei bad ubreu unong besar kepertei bad utrai kipat ulakiu shabneng amba un ino ya gejinglong bapo jongi hanrei bamangi kidekhot jong u ngin kurkus kem bad banbot sha gajaka ke bamau ukle bad unong seng jongi ulalej haswa jongi namar kata haba ladap miar da gejing kemen paska kapertai baro kawai karisa da gejing ro yame kibor beneng ro bad ki kenho nangel ki ruai lang ya gejing ruai jong kaburom jong me bad ki apan bana klem sange Ubaku, ubaku, utrai ulai kipat. Tei sawada kaburom jong me usana usana torwa yu kai sa son usana yu le judo kenya ro yu bawa anak tengu trai sawada kaburom jong me usana usana torwa yu kai sa son usana yu le judo Dasisha malong bukoj katrai kathamei jong gajing kuj baro. Damar kata ngikir pad yame topan kuj pan kentang ya kine gajing trua jongi. Dag bapa yaman sim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres. Hakapor beladino yu badala kamon sngew baha ula pediang ya gajing sha sutom ula shim yukpu badak baingu yame ula kedia u badul ai hala kisenran u ong toshim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ke ba NIT na kabanta jongpi Haga jukur kom enda lalayabam ula shim yakukuri badak baingu biang yame ula ai hala kisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang batmai batbom chukut ya ke ba en penmi na ke banta jongpi bat na ke banta kibabun na ke banta ka jungmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga
ka jing maya jong ka jing ngay Ajasin Wangi lam yu le uku Wangi de ya kani kakuri Ipen na ka jing yap jong me ko tra Ta ha do men wan Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya berkajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yok po jong kajing em bad ya kuri jong kajing pen em ngi da ingu adam namar melanyau yangi ki babit ban yang khma jong me bad ban sakri ya me da ke bas ngaret ngi karpad ya me bangi ke bayo banta hakamat bat kasna mo kres ngi long ki ba lapanitli ka wei daw men sem bakoj Token mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing e rengkat badu publio ukpa ba ko jingi uwal bad marwen yu bishop jingi ka kanhun ki bishop bad baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanmen ki para shinrang bad kanthei ki baliothia da ka bakermen ya ka jing me pat bad ya baro ki balklat no ka jing isne jong me to pdiang ya ki sha ka jing shai ka khma jong me To isnai yang ibaro ngi kerpadia me baringkat bat kamaria the soti bakuj kakmi jong blai ujisa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro krukuj ki blapen sngo bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bantalem ha ke jing imbom jukut bat bangini ro bat pendan burom ye me daw kun jong me u Jesu Christ Dau lembatu badhau kan long hame blai ukpa badan bor ha ke jing long ka wei jong men sem bakhoj baro ka boram bar ke jing ro jinom la jinom amen Kumblah hukum yang i dau nong pen em bat kumblah hikai ngi diktin blai ngi nod ba nong Kok pa jungi ba hamneng kalong kabukoj kerteng jungme kanwan kahima jungme kalong kamon jungme ha kendeu kumba beneng to ayangi menca ke jungbam jungi kabahala kesngi batama yangi kerengkang jungi kumbang irok ima bike beles new yangi padwat yalam yangi sha ke jing pensoi henry to penla yangi na kebas new to penla yangi ngi karpat ko try na ke jing snew baro ha ke jing spun jong me to ai jing suk jing sa nya kisngi jungi knang ba da ke jing rap ka jing isne jume yin lai barobor na ka pop bangin yo jing da na ke jing jenjar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ke jing kerman ba khoj bad ke jing wan pat jong nong panem jungi u Jesu Christ mar ke jung me ka long ka hima ka jung me ka bor bat ka buram jinom la jinom ko try Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe yaki pop jongi hanroi yaki jingai jong ka balang jong me badha ka jing spun jong me to ai haka yaki jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi marbasan shar junam la junam amen ka jing suk try kan barabor rank card bat pi To ngini terwa ya kada ke jingsuk iwei ha iwei pad.
Hakmi ukun long broad jong oblay. Hakmi ubakid no yakipop jong kapratay. Suk yangi blasakot sha kaneka jing kawai jong ukun long broad. Kokan rat ngam song hok baman rung apo kaying gajunga. Han resh ong tang naktin kaman sem junga kan sakya hi. Kaman batas nam kus. Chúng cái number chung quay art spotlight. Chúng cái number chung quay art spot arco. Yami,
kajing doai jing lek men jubli arjar arsan Pukpa obah neng ai baga chingai kaba mela ai ni hau kun jumbi which is Christ Men jungi, bagat leading jong kajing spoon, ya kabar Tam simboku kan kesubiang mapo shungi ya ka shingkamen balakaku nagam taga shungwan shubi ma shumi tu ai baga chingai ai shumi kan keladu dungi shakinong bet pom chung usamba chung gospel tu ai bagi tu disembah kan keladu nasyapo kolombrul komandru Pertai Mariang Magor Kowe, Yujing Kmerinti Batikana Jung Kameneng Batmai, Baka Pertai Batmai, Habala Job Tiao, the Kibo, Jung Kiu, Jung Me, Jinam, I Bagajing A, Jung Jing like man, Kan Krisubiang Hapo Jungi, People Grim Jung Jing Kerman, Yakajang Nud Nakabantaka Spa Jung Kameneng, I Bagataga Juga Jing A, Kan Priang Gajing Command, Gajing Sub, Jung Nong to Spa Jungi, Hasatalaka Pate, Hameo Blade Jungi, Bakaku Junam, Kan Long Kaburam Gajing Aro, Junam, Amen. Pukpa shungi Bah Beneng Kalong Bukoja Kateng Jume, Kan Wan Kaima Jume, Kalang kaman Jume Hakando Kumba Beneng, Kaing Imenta Gajing Bam Jungi, Kabahala Kasni, Atama Bengi Krenkan Jungi, Kumbang Rugama Bikabalas Nuyangi, Berwadi Alami Shaka Chimpansoy, Henry the Panlajangi, Nakabas New, Amen. Kublai Kamaria Kabadab the Kitchen A, Proud and Bat Pa, Balakarkuya Pan of Pengikamte, Balakarkuya Sok, Pochong Pao, Chisu, Komaria, Bakoyo Kami, Chong Blade, to the Wine of Bantaj, Pop, Banta, Badakapor, Kitchen Up, Kitchen, Amen. Kaburom How Pa, Badakon, Badoman Sembakoj, Kumba Kalalong Kamaning Kong, Kumchu Mantaba Barabo, Chinom Lajinom, Amen. Dong ini aduai. Koblai badan bor barok ba im jinom. Me ba ailat ya kito kiba hasla prathei. Ban kta ya ki e kiba kenja blai. To ai ngi kerpat. Baga jing shirham jong jing rublai kristan jongi. Kan pen angnut yangi ya kata kacaka hak ba en pen yeso ya jing long do jongi ban me. Dau kris utrai jongi. Amen. Ngu ke klip diang jing kerku ki bakar pang ke jong trai hagane ke snibram jong jing kiu jong u sabneng. To ublai badan bor baro un kerku ya pi. Naba ukon balakha marwe jeng u ulakiu artat sabneng ha kene kasngi badula pli na ke banta jong pi ya klanti bankiu shata shaba ulale amen to blai un ai ba kumba yau kres ulai ishana da kisanran hadin ka jeng mi pa jeng u kumta haba uwan kumunong bishar un penpau yalade happy ba isnei shabam jekut amen bato mapi kibangej ba ulalong ulasong badukpa hakamon jengu pitip da kajingkemen ya kajing penurlong jengu ya la kajing kular bad unyai sa bad pi hadu bakut kapor amen bad kajing kurku jong blai badan bor baro ukpa badukon badoman sembakot kani harapi bat kansa bat pi junom amen toli suk id basakriyo trai dagajing imbabha jong pi isngu yaw blay Shum kan bar chung roi life new Hallelujah.
hau pa hau khun ham sim mo khun. Para bapa menikong, jumental berapa jenam jenam. Amin. Ko dunut bukui tamu Yesu. Praise name. Ko Maria ko nang erat ki Kristan. Wine tajingi. Akteng pa. Berkut sim berkut. Amin. And I wrote it Yesu Christ. Jenam jenam. Amin. Subhashong